Kajing yo i gidak kishin halor kajing penyang ginar kajaka yang kali kebadan hasenda bat ka additional secretariat kala pelong ye barok ki pajba panbo jingkeli ya kajing temu ke sarkar jela bat kani kakam kadang supau shen bat kebrang ya chakmat benta kajing penyang nar kani kajaka kawan jar hadien jong kajing la ban pendep ka kong bindas em kalong keme ke banari boy district na kasnang maulong ya kajing ki chong sha thangan ka barok ki pajba kila pansaki kumno ke sarkar jela ke persang ya kila lenti ban nomailat wadia kate kalong kemi bakan la ban peteng ya ke jingi da kaba kipa ban le ki officer ki pulit ki doctor ban pensko tho ya kate kalong kemi ban sange no ya ke jingsha thangan kumba kalong kani ke jingi kalong kemi kam dei ka bawan na kita ki seng ki badon ya ka kenhon bar ka jingdon pat hende kawan shimet ban na ka jing yang scam jongka la ban yu i baka yo ya ka jingkershan ki pajba na keleng ki jaka bat hadu ban pelong ya ka sarkar ban khot ekran bad ban ay ka jingkular lingba ka jingtho hashwa kani ka jingeki kila bon ki jingeki warnadu MLA ka VPP ubadan hakaliang persha uba Arden Miller pasai maitru udai ubla shong yeki akate ka jaka bar kumjuru kiwi kiseng hadu kinoi ka school halor ka jingi i kani ka jing sedang penyang nar nakaliang shulong bel ula yet ya ka jing tip hendai ki babon kitnat kum ka municipal ka urban affairs kim shimla tre ai ban kran tat hadu banda yo lum jing tip baka dailing baga smart city project limited kabadon yo CEO haga jing kran bat u CEO kani ka smart city project limited u Dr TV Krishna Murthy u klem tre ban kran ai hendai ban kubur baka dai ka project smart city hashwa kani kala don kasur kabla wan na kinoyalam jong ki artili ki seng ki bakanthop ya ka hinyo trap youth council HYC bar ka hinyo trap integrated territorial organization hito bar kumjo na ka seng san perthai voice of the people party VPP nakaliang ke HYC u president u ba Roy Cooper Sendram ulong ka jingker jong ka sarkar ya ka te ka jaka ka long ka ek ka bomso tho bat penram jori ki bor bale ekani ka kam namar ka deiru ka jaka ka baya jan bat ka office secretariat ka ba ki pajba kila ban pensngau ya ka jing persha ya ka sarkar ka jing ui jong ni lamba tidur lamba di video ka ba ya ka te ka jaka ka badan ko additional secretariat ka parking ko additional secretariat ka ba boro sikata kinu ki kenhun seng halang ne ki kenhun ki ba fair ba ki rupat baru penon kam kum kata jaka ya ka ba on pen i ya ka jing persha ya kinu ki policy lan kinu ki jingle dong sorka niyo iba hakini kisni ya kani ka jaka la care code no ngimtep ke ka daw ka bala pelong ya ki bor ki badai pet ne ya ka sorkar bakan le ya kani kuma kalong ni menta nakapor sakapor haba ngidon ganu ganu jing ki ka sorkar ka ju pelat ya ka jaka kumjuru nakaliang jong ki kenun bo ter ki ju penon kame ka jaka kum kata ka jaka ban penpau ba ka sensat pat ba ngidon ka hok ban pen i ban persya ban kumjuru ban yaki ya ka sorkar lene ki nong mi khmat ki jong ni dekani ka jingle jong ka sorkar menta kansan ban kerno e kani ka jaka kalong ke eke ka ba ngim sngo thu ke ka da pula kalong ya sorkar ki snoro ban penpau ya ka jing pendram jor ki bor ki badai ki bale e kani kam kum kalong ya po silong ngim don ganu ka jaka ka ba ka belong pedeng ya ka ba ngila ban penpau ya ka sur ka jong ni sya ki bor sorkar katu ka jaka ka ba hajan ye bat ka office jong pat ba kata ka secretariat ka ba ngila ban penpau ya kani jing ya ka sur jing persya ka jong ni ka sorkar tilada ya kani ka jaka ka bedon hajan jong kata ka office jong pat ba la let da kani ka buit ka bon pendu no ya kata hop ka jong ni bangin let ban yaki ni sngo ban penpau ba ha ai shu ngin let ban yaki tingi sngo ban ong ya ka sorkar ba kani ka jingle kalong ke ek ka bangim la ban priang bat ka baar kalong ba imat kani ka jingle jong ka sorkar kan pelong bat kan penbor yang ni bangin yaki asurok baladang yaki asurok pat lada ka kta ya upat ba lada kta ya kelet kawan ya ka syongsuk syongsan jong ki bebun balang ne po shilong ba ka jelai bro koi ka sorkar me ka halia ka hap chim me ka jingkli namar ba habang yaki apo additional secretariat omdon ka jingthut ya kelet kawan jong ki briu ki bayat bayeng lembah surok lela daya kani ka jakala penduk no pat mentah kum kalong mentah la ringi kwa ban pen sngowi sur ka jongi syak sorkar syaki bor ki badai pe syak ka office syaki tu ki briu ki besyong ka office jong pat ba ka belong secretariat kamut ngi hap ban yoki surok ba hap ba kata ka por la ringi ki surok la kadon ka jing wet
lada kadon ka jingja ka betut ya kayat kayeng ka betut ya ka syongsuk syongsai na ka sorka ka hap ban shim ya ka jing kli kata ka jing sngo ka jongi nakale ka jongi kum keseng hakni upo Kadba presiden kahito ba donbok dakharu loong ka jaka kadai ka bakipaj ba kila ban pelong ka jingki umde ban ker bar ka jingle jong sarkar ka peni bakale donbor ya kipaj ba kata ke jing ker yang tai na kaliang ka jongi ni pau ba umjude ban ker kum tai namar ba hang toi hebro ke kala penlong kata ka jing yakhi ke jing dawa ke ba per imat ke komisioner kum tai hato ka sarkar ka don jumut ban bu de ka public grievance na kin bu de ka play de blackboard imat ba kipaj ba kinek tho nan to kata long tang kumba hak jing su tho andrei da pipet ke government ni kat kum ka artikel ka khandai ling ba ka freedom of speech ka to bi kala kran sai ba idon ni ko hok ban pensngo ban ya yakhi ban pensngo kata ke jing yakhi klam dara kita kiar ba penusap te ka sarkar kala de ban identify ye jaka umdei ra ban shu khangno ye te jaka manta shubo la ki kwa ki ban yakhi ki ba don jing jaka shu hato kin de shong no SP office dan ni hakmat gia kate ke jaka ki ker kum te manta ki tu ki pa ki kali bishay bu parking bu shano ye kali ta manta la da jab yakhi ki pa ba ga habi yakhi ha padang surok mo kani ke jingle ka sarkar ka pendi ba ka dan hapo sarkar sansnem te ka kan le ka badan bori ba kate ka along ko ba pau shai te ngila i shai ba kani ka sarkar kemut ban tap ek miau lut ban penti ba ka jela me kya kam dan ka ai kata ka jinge pat kan kinu ki bakran ni ko hok kemut kin numsha ta ka balong access hakmat ko government kin pendam kata kemut ka kinten ka sik ongka sarkar tap ek miau karena kalian ka jongi in tho ko government ban ni noi ki ba identify kan no kata ka jaka pi phila pen kre sa ba pin care kata yang tek kum hapo Delhi menakani ki ju hi am gitu ki brio ki badon hak tu ka parti dan dia kata NPP dan dia kata MDA kile yang menyaki menakani hapo Delhi te benjin bah tu ka por no po ka sarkar India ka khange ki te ka bakiar kin sngom no te kani ob tip shai ba ka sarkar India ka haba ka bu itu ka jantar mentar hang tu ki kasir ku pisa bat kadon haru kata ka mo kata ka jaka ka banyaki tabli pagani ka sarkar ko jungi pat bangin pensngo ya ka kam ka bakhi bolong ya kata ka governance ka jungki ka apel henrei kilik khang pemban ki sabordar kim care yo pur sam henrei ka ega bolong accessible hune pat ka bakin sngap ki jing dawa ki ka man kemut kani ka total violate bat ka jing pengkhanya ka hok ya kata ka artikel ka khandai jong kritis ni sa jong India nakaseng VPP uba batskem merbo ubolong kumunong aiktien uloong ban keri ketika jaka kapeni ba sarkar kadon jingtmu bon pendono yakalat kalinti na kabenta ki pajba pekin pensngo shaka sarkar halor ka jingtuna jongka bat kapeni ba sarkar kam kwa bani i ka jingeki barha ba kimyo i kam kta shu ya ka jingsngo jongki aga secha pajba ka sarkar amri tamba hadir ka jingjob election kamut kala bentensyar ka kwa kamensi Nomor baha ka sensyar pai ba kini ko hok ben sensyar kamde ke bau pai ba ula aidu si sentasnan ka sarkar ka hab ban yo ye jing syania ka hab ban yo kita bang on active ring kan legitimacy nane ka jing kuburu chok pai ba ben sensyar ka tu ka de kaya tundun man kasni but hadir ma job election kamut ba phila ben sensyar ka ba pimon sansnan minta kamut man kasni pihak ban yatungku berpai ba udon ban bo ke jingkeli ya ke sarkar bat kawe ke ba di pai ba kidon ka hok ban bo ya ke jingkeli hak sarkar kalong hak kom ke bangi ong kata ka freedom of speech and expression bat kata kalong ba hawa bangi kren ka freedom of speech and expression ni kata ka jinglai lui ban kren kamu dulu ke ya ka ru ba kata ka jing ka hok chungki ya ka bakin ya lumpai ba bakin pensngo ya kita ki jing persya jungki ya ka sarkar te kani hi ka jing persya jungki pai ba ya ka sarkar ha ka jing sa ka sarkar ka ba de hisya ka sarkar ka ba board economic jong sencha pai ba kam dei ban wit bat kam dei ban so salia nomor baro ngi don kata ka benta bat don ru ka hok ya kabangin pen baha ya ka kom senchar kadar aga jala ka jungi pat akari India hi bro kawai te kinu ki bawit ya ka juru ke jingi ki jungi pai ba dan ya ka ta ka jing keren ki pensngo jungi pai ba persya ek sarkar ka balong kat kum ka an ngam ong ye itu belong violent mo
kiba poi sekum senam kamong itu rekini kiba ya de kalenti kiba jai kata kiba ngiong ka democratic means ka peaceful method de ka sarkar hi ka start ka di burong namar ba haba baro lagi de ka sarkar ada kiba don ka presa dan ki seng balang bar ki pai ba simet ru ka kamram ka jongi ngalong ba ni ngin pen ba ya ka sansar khadar hang kari ke jongi te ban ong no ban phi ka tu wi ka jaka hang ti ba phi ong kare ka jaka ka ba ngalai plabun ki jing ki bala pen long ki pen ong ye jing ki jong ka HYC ka don ka jing ki jong ki no hi kai nang ta ka jing ki jong ka BPP ben tra ka pen long hang te nang ta ka jing ki pa bun jai ke ba ki pen long ye ka te ka jaka pat nga sai ong pa ka jantar mantar jong silong ada link itu ke jantar mantar ke ba bon ke jing ye ki itu kita jing kita ki jing lang pai ba tu ban persa ke jing sngau ju ki pai ba ya sarkar ti hang ni mi don ke space kan ti ko wi ka long pa minta ha ba pikir no ya tu ti long ba pi pendu no ya ka jaka pari pendu no ya kata kalat kalenti ya ki pai ba kin pensngau sya ka sarkar ti oi ka long kum ni aba ia kren ya ka ni jing pensngau ya ka secara pang ka sarkar ti ka oi ka long bang ni ban sum thu ba ha ki method democracy la ne ka democracy ka bala rang ba kamut lada phi tang syukran ha ka media phi tho ha ka media ru ka sarkar kelas ngap Henry phi ni masuk thu ba ka ru kom sansar pai ba ha ka ri india ka jongi ki di ka badon ha ka bor kempat kot ya kata ka bor smutu ber kata ka bor ban burom ya ki pai ba tang lim bagi jing tho le ne tang kita ki public speeches le ne ki bagi penlong ha ki ne ki meeting hai mo ki ba pen pan li bagi media don't think you don't come ka physical demonstration ka belong peaceful te lada phi weng no ya ka tu ka jaka kapamut ba phi pem kwa pan yo ya ki breu ba ki nambar ka jing thu jong ka kalong ba kin kere ka tu bat banom ailat ya ki pai ba ban ya ki ban ya shong phi ka wei ka long ba ki kwa man thai ki nong ya ki ban de shong sha jingai ba kinom yo i te ha ba kim yo i kamut kanom kta shu ya ka jing sngo jong ki nambar phi mo ngam ong men ne ka long ba ki nong san sha hai India ke jongi hang ni ke jela ke jongi ke thop phi ba lada phi shu kren ha ki media la ne phi tho ha ki media lara kata ke jing kren la ta ke jing tho ko jong phi ka long ba shong nong rem kat no ka noru la phim dan hi kata ka bangi ong ka bor jong pai ba te ka crowd mo te ka sarkar bulsin kam ju ngap te ngi im ha kum kata kom sen sha pai ba te banong ba lada ka sarkar ka ong ngan kia no ya gani phila ban pin rong je khi chewai hin reng nong very sensitive ya ga jing pen sngo jong pi ha kabut ka pitang shu tho pitang shu pimi ke media ngingin traino te kata ngasngo ya ha pen re kata ba ngi lati kena ba ka sarkar ka ker khnang ban lai na ga jing pen sngo jong pai ba ya ga jing la jong ka sarkar bat ka ni ka long ka jing le ka ba na ka liang ka jonga kum uri pai ba he ngam snu ya da le ru namar ka jing ye khi ang te ka bang lai i kat ka bang kin ma kam pa don ka wei ru ban ong ba kan ka la long ka ta ka jing ye khi ka pa poi se jing muslim de kum wen mana ka ni ka las i bu jing ye khi jong i kong se mang tu ka tu ru ko long peaceful de ka jing ye khi jong ni kai min chwang tu ko long peaceful ka jing ye khi jong BPP ka long peaceful te kam dan ko nu ka jing ekan rum kan namba mi nang tu te kalong ba phi ang ni kalong ba ka sarkar ha ka jela ka jongi ki sngo ba wei bla jit upai ba ha ki election ni la ba tun sha don bor sans number kan ni kalong ka pama ya ka jela ka jongi ba ma ya ki pai ba jong jela ka jongi kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong uni udai khau plus f ukhau fortified ukhau 45 henry ba
Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba bha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Nila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henrei ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngin ngat hagi babun ki jingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upajba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.